Hello dear viewers, ka step kaba kmen ïa phi mynta ngan pynslem shuh ka por nga kwah ban kren ïa phi ka jingkmen, ka jingdap kyrhai bad ka jingthymmai haba ngi shakri ïa U Blei. Phi, ngi ïoh aïu haba ngi shakri ïa U Blei, ngan ong. Bun sien phi kum ki briew jong U Blei ngi klet ban ïathuh ïa ki briew ïa ka jingkmen haba ngi shakri ïa U Blei. Bun sien ngi klet ban ïathuh ba haba ngi don ïa kata ka jingïadei bad U Jisu Khrist ha kane ka jingshakri U Blei, ka don ka jingkmen ha U Blei, ym tang ka jingkmen, ka don ka jingthymmai ruh. Nga kynmaw mynshuwa haba nga kwah ban ai ka testimony jong nga, nga kwah ban ai mynshuwa ba haba nga dang leh pop, ngan ong ïa phi, nga dang shah teh mraw ha ka pop. Ki don ki por ngan ïathuh beit hangne ïa kaei kaba jia ha ka jingim jong nga, ba ki don ki por kiba haba nga thiah haduh teng teng haduh 4 baje, naduh mynmiet nga peit film, lane teng teng ruh wat ïa ki film jakhlia, film awria. Haduh katta ka teh mraw ka pop ïa nga ba haduh ngam ju thiah mynmiet ruh. Hynrei ka leh aïu ka pop ïa nga? Para bangeit, ka leh aïu ka pop ïa nga? Katba nga dang leh ïa kata ka pop mynshuwa, ngan ong, ka pop ka dang pynsti ïa nga. Nga ïoh bad ka jingpang, nga ïoh bad ka jingbymsuk, kam hun. Ka shu kular ban ai, ka shu ai ïa nga ïa kato ka pleasure, no? Ka jingsngew bang tang shipor, la dep nangto ka wan ka jingpynrem, ka wan ka guilt, ka wan ka jingpynrem. Nangta ym dei duh thiah duh dem, nangta dei ïoh sa ka jingpang. Nga ong phi, ka nang pynrim, pynrim, pynrim. Ka pop ka leh aïu? U Soitan u leh kumno pynleh pop ïa ngi? Da ka mon jong ngi hi ngi leh pop, ngi leh kumno? Ka nang pynrim, pynrim, pynrim. Ka khati ïa ka jingim. Ka khati ïa ka jingim, ka khati ïa ka jingpyrkhat, ka khati ïa ka jingkmen, ngan ong phi. Hynrei para bangeit, nga kwah ban ong ïa phi, hadien ba nga kylla ka bamut kaba shisha, hadien ba nga la ïeh noh ïa ki pop, nga la kylla ka bamut, nga ïeh noh, nga phai noh ïa ki pop, ngan ong phi, nga ïoh ban sait da ka snam jong U Jisu Khrist, nga ïoh ban pynthymmai la ka jong ka jingim. Ba nga bret noh, nga da ïeh noh sha ki pop da ka jingaiei jong U Blei ïaroh U Trai. U Blei u sdang ban ai ïa nga ka jingim ba thymmai. Ym tang ka jingim thymmai ba nga la kylla ka bamut, ba la pynbaptis ïa nga, la tep noh ïa ki pop ha ka um, ba la pynjot noh ïa ka met ka pop, ba la dep noh, ba la dep, ba nga ïoh ba pynthymmai pat ïa U Mynsiem Bakhuid, ngan ong phi, hapoh jong nga. Ym tang kata, u ai ïa nga ka kam shakri Blei. Bad ha kane ka kam shakri Blei, ngan ïathuh ïa phi, ka pher na kaba leh pop. Phi, katba ngi nang shakri Blei, ka wan ka jingpynthymmai ha ka jingim. Kiei kiei ki long thymmai. Ym dei ba nga sahkut klas mut, nga shu kren YouTube ne nga sahkut. Em, U Blei u kular kumne, peit, kular u ong kumne. Ka don ka jingkular. Namar kita kiba ïatrei lang ïa ka hima jong U Blei, u ong mano, u ong kumne, u Paul ha ka shithi nong Korinth, kaba 2 Korinth, ka lynnong ba 3, dkhot ba 18. U ong, hynrei ma ngi baroh da ka khmat khlem da kah noh, da kaba ngi khmih shai kumba ha ka ïit ïa ka burom U Trai, la nang pynkylla, la nang pynkylla dur ïa ngi sha kata kajuh hi ka dur, na ka burom sha ka burom, kumba na U Trai uba U Mynsiem. Phi, mynne nga ong kumno, ka pop ka nang pynrim, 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 ka jot, jot. Phi, kito kiba long addict, no? Ki long addict ïa kano kano addiction, ki addiction ïa ka kiad, ka nang pynrim, pynrim, ki addiction ïa ka drugs, ka nang pynrim, pynrim, ki addiction ïa kane ka pornography, ka nang pynrim, ki addiction ïa ka jingim awria, ki ïoh sa ki jingpang, ki ïoh sa ki khrew, no? Hynrei ha ka jingshakri U Blei u ong no, u ong la nang pynkylla, pynkylla dur ïa ngi sha kata kajuh hi ka dur, na ka burom sha ka burom, ngi nang tyngshaiñ, ngi nang don kata ka burom jong U Blei, kumba U Trai, kumba na uba U Trai, uba U Mynsiem. Bad kumjuh ka ktien jong U Blei ka ong, kita kiba la don ha U Jisu Khrist, no, ki long u jingthaw ba thymmai. Jingpynpaw 21:5. Tang ïa pule sha kaba 2 Korinth 5:17. 2 Korinth 5:17, da sngap ïa kine ki dkhot, u ong kumno. U ong, kumta lada uei uei ruh u u don ha u Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei ruh kiba rim ki la duh noh. Ha khmih, kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Phi, kane ka jingkular jong U Blei haba ngi wan ngi ïeh noh ïa ki pop, ngi mih noh na ka pop, ngi shakri U Blei, ngi baptis, ngi kup ïa u Khrist, bad ngi long kita ki jingim ba thymmai, kam don kaba rim. Man ka sngi ka don ka experience kaba thymmai. Mynnin ka la leit noh kato, mynta la thymmai biang lang phi. Phi, haba ong thymmai ka long kumno? Phi ju sngewtynnat em ban phong ïa ka jaiñ kaba rim kajuh shi kajuh, phi kwah ban thied ïa ki jaiñ thymmai, phi kwah ban thied ïa, mo, bun ki briew la rim ka kali ki thied noh ba thymmai, ki kwah ban pynthymmai thymmai, ki ai rong thymmai, oh, mynta ba la jan Christmas lei, oh, kato ka rim, ka rong ïing kaba la rim, kwah ban pynthymmai, kwah ban ïaid beit ki, no, ki juti kiba thymmai, phi kwah ban thymmai. Lada phi kwah ban thymmai ha ka jingim mynsiem, ong ïa phi, para bangeit, bud noh ïa u Jisu Khrist, ong, ai ka jingim shisha kaba dap kyrhai, kaba thymmai, ong ïa phi. Ka Jingpynpaw 21:5 ruh ka ong, te uta uba shong halor kata ka khet u la ong, ha khmih, nga thaw thymmai ïa kiei kiei baroh. Bad u ong, to thoh, naba kine ki ktien ki long kiba ïaineh bad ba shisha. Bad ki long kiba ïaineh bad ba shisha, u thaw thymmai. Phi tip ne em, un sa thaw thymmai ïa kane ka pyrthei ba ngi shong, un sa pynjot noh, un sa thaw thymmai ïa ka bneng ba thymmai, ïa ka khyndew ba thymmai, un sa pynthymmai. Bad kita ki briew kiban leit sha kata, nga ong lypa ïa phi, kita ki briew kiban leit sha kata, kin dei kita kiba la pynthymmai ha ka jingim. Ki dei ban pynthymmai na ka sngi sha ka sngi, ong phi. Oh, phim kwah seh ban leit shata, sha ka jaka ba thymmai, sha ka bneng ba thymmai, kata ka khyndew ba thymmai, phin synshar lang, phin ïoh synshar lang bad U Jisu Khrist. Te ym tang ba ngin leit shata sha bneng synshar, hynrei hangne ha pyrthei ruh ngi don ha ka kingdom, ha kata ka hima jong U Blei, ngi phi, ngi synshar lang bad U Blei wat mynta ruh. Kaei ngi ïoh ban synshar lada ba ngi ïeh noh ïa ka pop, ngi ïoh ka jingkmen, ngi phi. Wat ha kane kaba kynja doh ruh, ngi phi, para bangeit, ha ka jingshakri ministry jong nga, balei ka thymmai? Mynshuwa por dang sdang ministry, ngi don dang rit ministry, sdang khyndiat, ngi phi. Oh, dang struggle, kata ruh ka kmen. Are, la kham katto ngi la shakri ïa U Blei, ka thymmai ka ministry ruh. Haduh katta ruh ka thymmai ka ministry, ka dang, ngi dang jop mynsiem, oh, ka dang don ka jingkmen ïa ka jingsngewthuh ïa ka ktien jong U Blei ruh ka dang kiew. Kito ki para bangeit kiba ïa shakri lang, ki synran ruh ki kiew ha ka jinglong mynsiem. See? Ym tang kata, wat ha kaba kynja doh ruh, ngi ïathuh ïa phi, U Blei um dei U Blei ba khapnap, ba u kwah ban shu pyntyrkhong ïa ngi, em. Hooid, ba ngi dang sdang, ngi dang ñiah ri khlaw, hynrei thymmai kiei kiei ruh. Peit, mynshuwa ngan ïathuh ïa phi da ka jingaiei U Blei. Nga sah lai ha ïing kaba rim, kato ka la leit noh, mynta u ai ka ïing kaba, ban sah lai kaba thymmai. Nga kham, ngan ong phi, nga kham, ki jingkyrkhu jong U Blei. Hooid, ha kajuh ruh kular kumno, ha kajuh ka por phin ïoh ki jingpynshitom. Ngi ïoh ïa kata ka jingshah shitom jong U Khrist. Ba haba ngi shah shitom ruh ngi kmen. Ong phi, ngi kynmaw ka ktien jong U Blei, ngi kmen lang khnang ba nang kane ka jingngeit jong ngi ka nang pynthymmai, ong phi. Te wat mut ba phi wan sha U Khrist ka long boring, kaba pynboring ïa phi dei ka pop kan, ka pop ka pyn, da la dep pynleh pop Soitan leh mo. La babi, lehraiñ ban peit ïa ki briew ruh. La dep kum leh pop ito. Phim don ka jingshlur ban ïaid. Phim don ka jingshlur ban, phin ïoh ban leit shu khot kan mo, da ka jingaiei U Blei kren, ngan kren hangne ha YouTube. Bad ngan im kato ka jingim kaba rim. Ngan nud hi, ngan nud namar balei, kam don ka jingshisha. Hynrei U Blei u pynthymmai, ngan ong phi. U ai ka jingshlur ruh, ngin kren public speech pat mo, kaba ïakren kata. Ym dei tang kata, phi long ha kata ka jingim ba thymmai, phi impact ïa ki briew ruh. Phi impact kumno, kumno nga pynkylla ïa ka pyrthei. Lem bad U Jisu Khrist uba don hapoh jong nga kan, nga pynkylla ïa ka pyrthei. Namar balei, nga la leit ïalap gospel kiwei kiwei kiba shah teh ruh. Ki wan, nga hikai ïa ki ha ka gospel kumno ba kin kylla ka mut, nga pynduwai ïa ki. Bad ki ïoh jingpynim. Ngan ong ïa phi, ki ïoh lait na kato ka pop. Oh, ki kmen. Te nga ïoh sa uwei u paralok ba thymmai. Ym dei u paralok juh sha juh barim. Hooid, kito ruh ki nang pynthymmai. Hynrei u nang add up kane ka jingïadei paralok ba kynja mynsiem. Ki nang kmen ki briew, phi, haba u briew shu mut mynta phi peit ïa kane ka video, phi dang struggle ha ka pop. Phi dang struggle ha kato ka pornography, phi dang struggle ha kato ka jingmane ki kam awria ne ki kam klim. Phi kwah ban leit. Te lada phi shim itu i phone number, phi shim ïa katu ka Facebook, phi text Chandan Rymmai Swer, phi click ha Instagram Chandan Rymmai Swer, phi text ïa nga, phi ai phone number ïa nga, ngan da phone ïa phi, namar nga long so confident, nga long lada phi ngeit shisha ha U Jisu Khrist, nga long so confident lada phi phone, ngin ïa phone, ngan duwai ïa phi, ngan ïalam ïa phi sha jingkylla kaba mut ha U Jisu Khrist, bad ngan pynbeit ïa kito ki mynsiem ba phi ïoh lait. Phi ïoh laitluid, nga ïoh ïakynduh markhmat phi, nga ïoh paralok ba thymmai bad phi. Amen, haleluya. Ki bun kiba ngam pat ïakynduh ruh nga la shu phone, phone ki ïeit. Oh, ïaroh Trai. Ki bun kiba la, kiba criticize ruh katta kan. Hynrei kiba la ïoh laitluid sha phi kin ong amen phi, ïaroh Trai. Ngi la long em paralok bad phi, wat la ngam pat ïakynduh ïa phi markhmat ruh ngi la ïeit, ngi la long paralok, ngi long da kata ka jingïeit Blei. Phi la ïoh laitluid ïa kito ki pop, phi ong ïaroh Trai. Phi ngam dei ka jingkmen, phi nang increase ong. Ka diengphna ka don ïa u plus, peit no, plus sign. Okay. Plus sign ka dang increase, ka dang dap, ka dang, ym dei ka khati, ka pop ka khati, ym dei ka diengphna ong phi jong U Jisu Khrist. Ka dang plus, ka dang plus, ka dang plus ïa ka jingim jong phi. Ka dang plus, ka dang plus. Phi tip wat hadien ba phi la ïap ruh kan plus beit. Namar balei? Lada nga la ïap, nga la leit sha U Jisu Khrist. Kane ka video te ka im em, ki briew kiba dang ïoh jingpynim kiba bun em na kane ka video kiba kla ka mut, ka dang plus, ka dang plus. Wat la phi leit sha ka jingtep ruh, ka met jong phi ka la leit, ka mynsiem ka la leit sha U Blei, hynrei ka legacy jong phi ka dang plus, ka dang plus. Ki ong im ka kyrteng sah ka nam. No? Ngin lehraiñ nang kyrteng kata, ka burom ka rok ka leit sha U Blei. Hynrei U Blei um dei uba khapnap ïa ngi, ba un pyntrei ïa ngi. U ong kumne, u ong para bangeit, u ong pyntrei shitom namar kita ki jingtrei shitom phi kim long lehnohei. Hangne ha pyrthei ruh kim long lehnohei. Khamtam ha kata ka ban sa wan. Oh, ïaroh ïa U Trai. Te ïeng jait kynther noh ïa ka pop. Kynther noh ïa ka pop. Balei phi dang bynnud ban leh pop? Balei phi sngewbang ban shong sah ha kato ka pop? Balei phi shong sngewbang? Sngap, ngan ïathuh ïa phi. Kaei ka jingkular jong U Jisu Khrist, kane ka Baibl ka long kaba shisha, kito ki bym pat pdiang ïa U Jisu Khrist. Peit, U Jisu Khrist u ong kumno? Ïoannis 10:10. U ju kular kai te U Jisu jong ngi. U ong kumno? U nongtuh um wan hynrei tang ba un ïoh tuh, bad ba un ïoh pynïap, bad ba un ïoh pynjot. Dei, nga la wan ba kin ïoh ka jingim, ba kin ïoh kyrhai ïa ka ruh. Kin ïoh la kyrhai, kane ka jingim kaba tap kyrhai, oh. Adam bad ka Im haba kim pat leh pop ki don ka, ha ka kper Eden. Ki don ka jingim kaba kyrhai. Haleluya, ïaroh Trai, naduh ba nga shem ïa U Jisu Khrist, ka nang kyrhai, kyrhai kane ka jingim, ka nang dap, ka nang dap, ka nang dap. Oh, nga nang kwah ban shakri u. Mynne ruh nga ïathuh ïa phi, ïaroh Trai, pynkyndit ïa nga, nang 1 baje 20, khie ban duwai, ka bang, ka bang, ka bang. Mynshuwa nga leh pop, katto nga peit miet, ka pyntyrkhong. Mynta lada nga duwai na step ruh ngam sngew babe ba ngam naduh ka jingthiah. Oh, ka kmen ka mynsiem. Oh, phin i sa ka jingkmen jong U Jisu Khrist, kaei kaba nga don, ka ksiar ka rupa ngam don ei ban ai phi. Hynrei kaei kaba nga don nga ai phi ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, mih noh na ka pop. Ïaroh ïa U Trai.